Baka Bible ka ong kikintian ki bang ni, where there is no vision, the people perish. Where there is no vision, the people perish. Habamdan ka jingi jingai, kari bat ka judgment riu kan sejar ngai. Habamdan ka jingi jingai, kari bat ka judgment riu kan sejar ngai. Habang apet ya kene ka jela, habang apet ya kene ka ri ka ba iet ka jonga bat ka jongpi. Ngai lemda ngi perkhat themai hauni usnem ubamenta u ar hajar ar pulai ngasgo bagi ke baro ki balakran naktin ke jong belai kinorlom bat kinja habide bakani ka jela bat kani kari ke iet ke jongi kari ka belai lakerku haki benta baro bat ngijuk so sarang kom ki pat nong song sinong jong kani kari khasi be iet jongi ngijong ya kari khasi kung ta kari kabla kerku do play kari ka batut ta kadut bat kangam kalong ka jing sisa lada yunujor bat ki weipat ki jela ki mamarjan bat ngi o wat lada yunujor bat ki weipat kiri jong ka perthai kari ka jongi kalong kata kari sisa kabla kerku do play balai pat ka jingkli ka bangi hap ban bu lada kalong kumta balai pat kumu pat ba anong song sinong jong kane ka jela kamu boleh lakar ku kata balai ngimat ya ka jing e ngimat ya ka jing dok ngimat ya ka jing kerdu kadau ba hi kalong namar hakini ki sanpo bat sanpo itli ki snem ki balalek no bat kham tam lele hakini ki arpsan bat lai po snem ki balalek ilayo ekta ki nong mi kmat ki bandan ya ka jing i jingai om tang bakim dan ya ka jing i jingai enring layo ikita kinong ilam lese kaktian ka bakham khor ngalaban bu khamat ka jongpi ngilayo ikita kinong ilam ki pamatla nga thrai pin so thu habaw matla uyalam ka ai ka banja bat nga so thu balai ka jala ka jungi kalong kum ni namar ngilayo ikita kinong ilam ki bamtep syai kinyalam yanga bat ya pi ku upat nong song snong jong ka ni ka ri bat jong ka ni ka jala kabait ka jongi bon ki manifesto ki wan swag election sibon ki jingkular nakibabon ki kertong nakibabon ki party nai haba kadu sakot lut ke ki baro ki jingkular bar ki jubanlak ki baki ki lakli hakamat jong upat ba badai kani ka daw ba kabala pelong ya ka jela ka jongi balong kumne kumolong menta nyemdai ka party ka bamdan ya ka jingi juai ngitet shano ngenyalam yu pat pa jong kadi kejela ka ke jongi naman ngitet ko mangala ong ye pi mene kejela ka jongi kadi kejela ka bala kerku do play kejela ka baru spa haki benta baro ka syong stang hanga pi kumdongin penokam ya ka lada play lo kerku katne ka spa ka bolo ai ngi ladangi ngim nang ban penokam ya ka yanongin keno ngin haban keno ya ladi ban ngi haban keno ya kita kinong elam kijongi i kumno ulong haw ong ya kejela ka sungi wong kejela ka sungi kade kejela ka babam saptam hakari India barak away bang ngakubur ya ka jong jong home minister ha bai dai ba kejela ka sungi namar ka dawa jong ka jing sadin ka dawa jong ka jing jinjar ka dawa jong ki baro ki basniu ki badan ha kejela ka jungi ngi sotu bat ka dei ka baka voice of the people party ka don ha baka one show pai ba ngi sotu baka dei kata ka bamsap ka bampong ka bla penpot ya kejela ka jungi hi baro away dei nama ka daw nakaliang jong voice of the people party kamdon nakaway par kanong rem ha baka one show pai ba kadon tak artli kinong rem ka banga juong nakaway ka jaga sa kaway pat ban bat ban pensotu ngidon tang artli kinong rem ka maningkong ka bahakamat makabalong kum kathong ka jongi kalong banwan ra ya ka sensyar ka khadar ka bakhut ka basuba naman ngi so thu klem ka sensyar khadar ka bakhut ka basuba bat ka bapeng kanomdan kai ka ban mi ka banlong ka jingkerku na ka benta ka jonga bat ka jongpi nakaliang jonga voice of the people party nakaliang ka jongi ngimdon kai ban kular sapi upat ba ke ki bahe
ki ba teng is ngo tu man ki election ki bon ki political parties ki bon ki kertong ki wan ra ta ki jingkular hakamat jong upai ba teng lagang i pensong nong rem kata ka jingkular ka jong ki ka bamla balong nai tang ban penbiet i upai ba tang ban penbiet i upai ba ki wan ra bat ki kular wat ya ka bakimla ban le nai na kaliang jong menta ka jela ka jong i ka dap ya karam kumba khatsan hajar klur ngiso kemen balapha ki surok nai hatung i tepat bagi babuan ki surok bala pentrei haka jela ka jungi kadai dakaran haki babuan menta la pentelun yaki kam haka jela ka jungi tang dakaran hatu ngatrai ngi baro ki babuan ngila jusiem ya galun barhabasiem galun ka bang kam jukus lai pi penokam yu tu ka pisa nrei habakalai ka tip piapan siu pat yang tu pisa ba pilasiem bat piapan siu rupat wat ya ka sut nakata karam ka ba pilasiem kini ki kemen maksiem na galun na marabalay mdan ban budien yaki mdan ban pet iki ki penokam kat bakimon kata kadai ka sarkar ka banglayo hakini ki sansnem ki balaletno u politicians bonsian uperkat tang lado kan wan biang pat ke election henry kita dapat ki statesman ki badonnya ka jingi ijngai ki badonnya ka jingit kli ki berkat ya kalawai ka bansawan dei nama ka daw habang ipai habang ipet habang dei ba kani gejala ka sungi ngaong bonsian ngila penmi bon tang ya kita ki bang ong ki politicians namar ki politicians ki tang sansnem kila ban i palat ya ka sansnem kim yo issue dei nama ka daw habang wan show pat ba habang ya konru ka election bonsian by hook or by crook ki kwa banjom wat na kalenti ka bamday ban penokam da kepisa ban penbiet yu pat ba kita kedai ki politicians ki ba berkat tang kumno ban job election bat on kila job pat kin berkat tang yala die bat ban penuspa yala die bat ban penbiang kakam kejam tang yala die kita kedai ki politicians bat on dala jan biang election kin sedang biang berwan supai ba ban penbiet kita kedai ki politicians bat bon na kita ki Voice of the People Party kamdei ka party ka pamala kimdei kinong yalam kibanyalam mala yapi henry kadai ka party ka batet shano kanyalam ya kani kejela kasi ngilai i lupa ladau pat ba upen kop hangi ya kata kabur baru ailat ingi bandon menta haban long kita kinong sensyar ya kani kejela kasi ngila i lupa ayu nginle bat kumno ngin pelong ya kani kejela kasi khatsan arpo laipo bat sanpo snem nang ne sakmat ngio so kinong kren nakmat ki para kertong gujanga kila kedo ya kini ki jingai leti jong kejela kejui sanpo bat sanpo wai tili ki snem bat kam tam nilai hakini ki san snem ki balaletno nilai i ngilamat ngatrai ngingem dai ki pai ba ki babiet banang hapat penken mau ya ka jingle jong kini sarkar bat kumju rupat ya ka jingle jong kita ki sarkar ki ba khamat rupat ya kejela kejongi kadon satrai du haki benta baro pa suka pule ke putih satrai habide ba kakot ka kya satrai habide ba kajingi okam ya jam satrai habide ba kakam ka jam habide ba kaspa kajingi spa jong kejela satrai haki benta baro atung nagaliang kejongi ngem sedang da kajing penkeladur ngem sedang da kajing penkeladur namar ngi soto ngemla ban penkeladur ya kini kejela kejungi lemda ngila ban pen shua ya kita akibalalong kejingkerku ling bakas pa kabau belai kerku ya kini kejela kabai kejungi nginamla ban pen keladur lemda ngila la shua ban pen pa ya kita akibala jot kibala pra kibangi yoi menta akini kejela kejungi ya dong ngin penem ya ka ipat ngin pen ya ka baka Voice of the People Party kadon habaka ong ban pen ngaskwa banura ya ka wai kenuksa ka basuk na kamata jonga ba jong pi ban pen so tu kamut yu kidam shibun kike nginom shipo khasan arpos na menshua kane ka company kala long ka jingkurku ya ka jela ka jingi kala penmi ya to dobilat we na kidam dobilat ka babanam ontang ha ka jela ka jingi hendai saki bar jong ni ka jelaru kane ka cement factory menta lakang kredep bala penia ka sarkar ka jingi
mereka jengkli ke bangi hap ban buak pat kalong kum ni no kan ni kabla penyai tak sorkar ka jui hap khang kredit kat ba kita ki cement factory pat la village support Giant Hills nado ki Star Cement ki Dalmia Cement par ki way pat ki company ki la kamai par ki la kejet na ki hajar klor na kani ka ri ka jongi par kalong ka jing penerus pak peman ya kita ki try jogi company ki beri nabar na kani ka jela ka jongi ka Voice of the People Party kom ngin pen KM swa ya ki bakum kita ngin pen KM swa ya ki bakum kita hadian mangila ban pen KM kai pat bangila ban le ki don rupat ki bangi hap ban pen ba ki don ki bangi hap ban pen ba hang ni KM Isiel men swa latip ya ka akum ka MSCB pat hakapor bakarang dai ka MSCB kalalong ka jingkerku ya ka jela ka jui kala pen ben ya ka pla tingka jong ka jela ka jui om tang bakala pen ben akani minta pat ke MEECL kabatang ketulapru kimio hok malau benai tang ketulapru kimio hok malau benai balai kalau ngomni na kaliang jong Voice of the People Party nyong ngin pen pha ya ki bakum kita ki badai ka jingkerku na ka bata jonga bat jong pi ka jela ka jongi ngakan ma ka badan marjan bat ngi ka jela sikim hapor ngi yo ya ka jela la de compare sikim bat ka meglea ka sikim kamlong ei hakamat jongi ka jela ka jongi rei menta pat ka jela sikim kala be pas lot igi ba kala e igi shadien haki benta baro ka jela sikim kamtuna ya ki nyo bat sipotli ki mega dams ki dam ki bahe ki badan nang tei bat limba kita kala penerus pa ya kene ka jela bat kala diru ka boarding electric saki jela ki pamarjan bat om ta kata kadam rupat ya ka jing tru ban die ya ka boarding electric jongka nasikim ya limba ka West Bengal siapa Bangladesh kala penerus pa ya ka jela sikim bat haba kila pentrekam ya ka dam ka bakhaddu ka ba kisina po sikim ka Tista dam hadian ba kila pentrekam ya ka government of Sikkim ka wanra ya ka way ka scheme ka wara ya ka way ka scheme hakaba shisin system kawai pakawai kalongieng kayo ya kapla pisa na ka sorkar Sikkim katakan kadai ka sorkar hakajing siya kaba mga bat mapiru ngiladai banyo katni ka jingkerku ublay ula kerku yang abadi pi ka Voice of the People Party kadonnya ka vision par ka vision kalong ban penem ban penpa bat hadian mingala ban penem bat penpa hangta ngin salak ken ban kren kumnongin penkeladur yang ini kejela kejungi bagi way patkin bena bagi way patkin tip yang ini kejela kejungi ni kedon rupat kiri kibam ta jengai nangi kari Singapura lana pipai kene yang ini kari Singapura lana pipet lana pi Google hado menta mene wa kaspayu bagadon mdan ai ruem compare kan bat kejela kejungi ndai kumno kani kari Singapura Prime Minister Lee Kuan Yew transform penkelai ke Singapura tangah po lai pusau but lai pesan snem naka third world country syaka first world country naka ri ka baduk syaka wai negeri ke barus pak tam but hado menta mene kalong gumta ka jela ka jungi kala dei banang kiu kala dei ban long ka jingkerku naka menta ka jonga ba ka jongpi dei sosi bangong ngawir ya pi iwe ki nong song sinong ka jingkala kan habwan ningkong nanga what you bet igiwe hene ya bapila soto penokam ya ka bor jabing jongpi wanra mapi ya ka jingkala mdei mano wanra ya ka jingkala kamdei ka Voice of the People Party ka wanra ya jingkala amdei manga ukertong jong ka Voice of the People Party ka wanra ya ka jingkala nrei dei mapi upada wanra ya ka jingkala ngan supen kenal biang siapa ngan song wong the government you elect is the government you deserve. The government you elect is the government you deserve. Ka sorkar ka bangi jiet, kadai ka sorkar ka bangi daihok banyo kumba ngikwa. Kata dia sorkar, ka bor ka syong hanga barapi, wanom klet, haka arp nyo tarik, haka bapin let, bantep ya ka vote ka jampi. Da berkat, da kalatia kaladem, haka ni kisitayo ki pamenta. Sigap ya ki nongrem jong ki kertong jong ki parti ki babun bat ndai taman siap ndai da pet rupat ya ka jia nanti jong kita ki kertong bat ka jia nanti jong kita ki political party ki babun ki banwan hakamat jong pi so pensyong nongrem
ngam dokam men batai pidai upat ba ubastan ngang akain upat ba jong kesnong maulai umdei upat ba tang bau dei upat ba balap beranam jong kari kasi ke jongi kumuta walong nong hilam uklong senam berbulum jong kejat menri hunding ong ani kap ke pementa kam maulai kadai ban long ke jabing jong kejat menri bat kumnong yang sotu bagalong ke jabing jong kejat menri kadai dak bak pisai ya ki beriu ki bakumno pan bakin syong hang teh yang dorbar thawan kiban ya tai kiban ra ya kajing kajongi kiban ya tai hang tei bat barwan ra pat ya kita ki an kiban ya dai nak kaliang kajong angong ngamdan kajing kular ruem abang sapi kamat upai ba namar balai ka kamram kum uta umle ka bah kamat bar ka baningkong kadai ban wan ra ya ki an panlong kajing metoi bat kajing ya da ya gari bat kajat penriu kata kadai ka bu ka thong lara upai ba penkup yang ai kabur ban pendat hok ya kata kekam kabah bila benset yang aku mudong tauan bat nalo kata pan ngong ngam kwa ban keren ya ki schemes namar balai ki schemes lagi ladon lupa kasi dokam tang yang ban pentrai hok ya kita ki schemes ki badai jong upat ba om dei ka songa kublai sibun kublai syajar go ha pra